balang Presbyterian Mokhar, kapediang sngobha, ya phi ki para banget, baru ya phi ki parlok ki badai na kiwe ki kenhon balang. Syakani ka jing syakri, bat ka jing mani ka jungi ublay. Lengba kani ka YouTube channel, jong ka balang, haka kerteng, ka jung utrai, bat unong pen jongi uji sukres. Kaktien ka jong ublay, kapen kan mau yang ikum ne, kumba utrang ukerang yaki wa kumta katrang ka mensim jonga yame au blay. Tu aingo ya utrai naba ulong ubabha, naba ka jing isnay jong kabom jukut. Tu aingo ya ublay ki blay, naba ka jing isnay jong kabom jukut. Tu aingo ya utrai ki terai, namar ka jing isnay jong kabom jukut. Tungin pendam hakajing duaing. Niwan hajan jome ablay bukpa jengi bahabneng hakani kapor. Panaingu yame namar kijing kerku kijing alam bai kijing don ringkat ke jome ya kijing im ke jungi hadu kani kapor ke bamenta. Ni duai ru bamen kerku ya kawai pakawai ke benta jong kani kijing mani ke jungi yame au blay. Nadu kijing ruai kijing duai. Kijing pule na kaktian ke jome bat kijing slok ru naka. Makin long kiba pediang hun hakmat jome. Kerku ya kapor ke badang sa. Sngau bat pediangi kijing kot karpat. Haka kerteng ke jung Jesu Kristus belum nong pengipan. Amen. Tunginya manilang yu blay da ka baginya sok lang. Haka jingruai ka balai spa prapusau na ka batemai. Sau spa katsan na ka barem. Ka jingnya selok bat ublay. Wat nga wat yami uken ran shani shawing lem dawai sau ki jing yam la rengat habajan uyeng utrai homat jong mi Huma jong mi jing im jong nga ha perte jing suk janai ban ya selong humen sudah hakamon dang bamen ya yang rengkat barohang tangaladon kamwan sngelsi jiu nom haba don mami hapo lawar ding ka jenjar lei lada rung mami shem ka jing ben hun jing dem nut bat jing su bun la ka me jing i jong mi jing i jong mi kapen tiyang baropar menga kepat try nang hajan haka jenjar yi yang lem bud yang nga shep ting hang ni bud nga kyu yo hang
Senrang jonga, senrang jonga, hajan jong mi ngan ngalong. Kajing puli na kaktiin kajong blay hagani kapor ngana shim na ka gospel kabakat kum Matius kelenong kabakat ar kadekot kabasau pulai hadu kabasau pusan kum juru na ka shiti upol kabadingkong shikinong korin kelenong kabakandai kadekot kabar punyo kibalong ru kinong rim jong kajing slok kajonga hagani kapor kaktien kajong ublay kaong kumne te habau mensim bam khut ula mi no na ubriu ula ya yaki jakar khiang ba udawat yaka jaka shong thai te shem onda kum tau ong ngan let phai shala yeng na kabangala mi no te habau lawan pat ushem yaka balas suda balasar bat bala bu bet kijing bu onda kumta ulet no ushim lem bat u hinyau ki mensim ki weipat ki bakham boman ya uhi de kile let hapo bat kile shongsa hangta ka bakhadu ti yau tau briu kan long kham sniu ya ka baningkong kumta kan long ru ya kan ka pateng ben riu boman Henry ngapen shitom kop ya kamet. Bat ngelayaram rau ya kakeng. Yo bakumnu re kumnu. Onda laya lap hakiwe. Ngan jalong ya lade. Ya ubala kentat no. Do ublay unkerku. Ya kejing puli bat kejing syashkor. Nakani kaktien ka bakut kejung u. Tungin ya pendam hakijing duai. Kopa jengi ubah beneng. Long ka bakhuj ka kerteng ka jome melong ublay ubakhuj ubaka beneng ka jome kalong ka khet bat kani ka khendo kalong ka jakayu kjat bat nyaingu yeme kukun rat namar ka jing I ka jing snei ka jing ia ka badap biang ya ka jing im ka jongi Ngiaingu ru yame ko try ya ka jing yalam ka jing sumar bat ka jing don ringkat ka jome ya ka jing em ka jungi ka balalet no hadu kani ka klip mat ka bamenta ya ka bangi don hakani ka ying ka bakentang ka jome baru ikik para banget ki parlok ka jongi ki bapet lengba kani ka YouTube channel jong ka balang ya ka bangin mani bangin syakri lang ya ka kerteng ka bakhuit ka jome Abling iwan me kaban dem hakmat jome ko kunrat akan kapor. Ya kaban kerpat ko try ba menis nei ban don ringkat bat ngi hakan kapor. Kat banginang mani kat banginang syakrilang ya kakerteng ka bakut ke jome. Atrai ngiwan ru hakmat jome ko kunran. Ban ken maulem na kabenta ki tu ki long ying. Ki ba mat ya ke jing do no jong ki ba it ki ba thon. Lakalong kikme kikpa ki bahayeng ki bahasem ngi duai ko try ba menis nei ban pentengen ya ki ko kan rahat hakabakum kan kapor kan mau na kabenta ki tu ki ba mat ya ki jingpang ki jing shitom kala ban long ya ki wei pat ki jingpang ko try ka bangi ya kan du hakan ka perthai hoi ki da ban long ru ki tu ki ba mat ya kan ka klam ru atrai ngi duai ba menis nei ban pen khia ya ki Giduai ko try ma men kan maulem na kabenta kitu ki khon ki jongme ki balong ki paramen sim ki ba kodor ki ba don hapdeng ki jing yaksa jong ka jing em kham tam ko kan rat ha ki kan do ki jing ki bangi em ma ki sngi ki ba menta hapdeng jong ka jing kerdo hapdeng jong ka jing dok ko try tolong ma me unong pendap ya ki jing don kam ki jong ki baro Try ngi duai ru akmat jame au blay ba meno ru ko kan rat babha
yang ngi kum ka balang hakan ka jinya lenti ka jongka ko try leng ba jong nusnam ngim tip ka ei ka banja ka ei ka bangin ya kendu ko try anre lada ka long kumnu ko kenran ya rap ya ka bangin shania hame ya rap ya ka bangin nget hame ya rap ko try bangin ya da ka jingkermen ko kenran i duai ko try ba meno ko pa ya laga jongka balang ka ba melaseng hangne to kerku ko kenran aduk kinong syarai ki jongka oh aduk ki dekot jongka balang ko try aduk ki long kme ki long pa ki samla bat ki hep ki barit isnei ko kenrat bandon ringkat bat ki halaga sngi bat kershan bore ki ko try hakabakum kani kapor bakin syam ya ka jing hun bakin syam ya ka jing tengen bakin syam ya ka jing don ringkat tang hame au blai ni duai ko kan rat akan ka por to isnei ban kan maulem ya kan ka ri ba ka i ka jongi mayo i ko try ki jing ke bang ya kan do ko kan rat na ka wai ka por sha ko ka por ka jing shakta ha kan ka klam o ki jing ya ki ba pun jat ko try a blai ngin ong ayu ko kan rat ki briu ngimla ban so thu ban ngimla ban tip ban ngimla ban syampang ko kan rat ni wan ra ye gini ki jingkar pat hakmat jame to isnei ko kan ran ban ai ngi ko try kata ka syong suk ka syong san se si sen pat ni duai ru ko try ba menisnei ban ai ka jing start ka jing syampang ki nong yalam jo kan ka ri ka jongi kadang ko try ba ki la ban pen ya ye ki kam ki ba bonjat ko kan ran na ka benta ka jing mentoi ba ka jing kerku ka jong upat nong syong snong hakani ka jela ka jongi ba kan ka ri ka jongi Iduai ko kan rahat ba meno ablay yangi hakan ka por akabangin sayo sngo ba sa sko na kaktin ka ba kuit ka jong me iduai ba men play ki jing mut ki jing perkat ka jongi ba men play ki do note ki jongi ko try kanamba kaktin ka jong me ko try kan yo ban syong hapo jongi ko kan ran kanang ko try ha bangingi imngi yat hakan ka perthei ngin yat ko try rengkat ba kaktin ka jong me kaban ai men sim kaban ai boring ko try khamtam pedeng jong kani ke jing atrai isnair ko kunrat ban ker khui lo jong syakri obama pen yang hakani ke jaka ko kunran ulong tang ubriu ki jing pen kre ki jong ubaro ko trai ki long ki jong ubriu ko kunran rengi duai ke jing lam ye ke jing pen janai badia ke jing pen kubor ke jong melo mo men sim ba ko jong me kanam ba ka wei ke shin ka kentien ka ban mit na ka shentor ka jong u kan dalong ka jingker khu ba ka jing mentoi na ka benta jongi sngo bat pediang i ka jing khot kerpat ka jongi au blai da map i kiring kang ki palat ki babon aga kerteng ka jong try bat unong penem jongi Jesus Christ ni pan amen te ha ka ni ka por haswai ka bangini sngo ye ka jing slok na ka tin ka jong blai tungin ye so lang ha ka jing rai kaba laispa arpu pra na kaba thamai laispa arpun reu na kaba rim ka jingtrei ublei haka mensem Menga i ku try Jisu kang ban i ngalabang ngakam i ya me ku kenra ban ya pertei barot nan hagadonut Gak di jong me kala trei Gak di jong me kala trei Habu neng ni haga kendau Om dan chen ria di ban trei Haga mensim ban pentemai Angki shen riati ublei Kalong ten rai Bala tungda ublehi Bala tungda ublehi
balong ding bla me habuneng kalahya syaka pertei ding bantangka pop hadot nut hadu bandalat country kam lip diunam kam lip diunam kat basa u blaikane kat basa u blaikane kamen simba julong sudah kasaku maklem dawai ban pen suk ngam shem da lei lei lat ka jing ikra u blei tang u jisu kang u jisu uban pen ku dang yanga uban pen ku dang yanga Ka benta jong ka jing slok ka jonga hagani kapor ka dena katu ka ba penpuli mene ka basdang ka gospel ka bakat kum Matius ka lenong ka bakat ar ka dekot ka basau pulai hadu ka basau pusan ki para banget bat ki parlok ki jonga ngin syem bakani ka ju ka parsi bat kani ka benta la ni ka jingja la tho ru la record ru yaka ha ka gospel kat kum Lukas ka lenong ka bakat wei ka dekot ar pusau hadu ar pun riu ki parsi ki babon hi ki pen i baki dei ki jinge thu khana na ki ei jong kani ka perthai henrei ki badon pat ka jingmut ka baken jablai utra jisu upendon kam lani uringdur na ka jingem ka baman ka sngi ye ka bamangi kum ki briu ngi em bat uju shem bat ringdur la ki jing thau bat ki jing penlong ki jong blai bat nyo i ba ushem kum ye ka yeng ki briu ki mrat ki jhor ki sentiu ki dieng bat kum ta ter bat kani ka parsi pat hakani ka benta kani ka ba ujisu ukren kalong hakadur kum ka jing juba ya ka jingkali ka bakini ki parsi haki benta ki ba syakmat ladangin pet ya ka dekot ka ba lai pu pra hadu ka ba sau pu ar kalong ka jing juba ya ka tu ka jingkali ya ka bakini ki parsi ki keli la ne ki awan syapang kata kadak henry kimtip ba kata kadak kadai uji sukres banyo iru hangni ba uji sukres ru ukren ye kani ka parsi na ka benta kini ki parsi ki badai jo ka jat ben riu jiu ki bom kela ka bamut ki ba persyang ban le ye ki ei ban syutap tang na lor lane ban tap tang na jrong badai na mar kata ka dau ba ujisu ukren ye kani ka parsi ka bayat ho hangi yau ne ubriu ubadon umensim bom khoi balaong haba uniu briu ubadon uniu mom umensim bom khoi haba uniu mensim bom khoi ulami no na u laong ba ulaya chiki jaka ki barkhiang ban wat ye ki jaka song thai henrei shem ye kata ngio iru bakini ki mensim bom khoi ki don ka jinglong lane ka jinglong lane ka tenrai ka jungki kalong baki kwa ban bo ye ki jingma ye ki jing thau ki ba kodor ki jong blai kim ju song thai lanu kat bakim pat yo ban penjot ya kanu ka mensim ngila ban ong baki don kata ka jinglong ka balong destructive character ngila ban bu ha ka tin nong wei bat om tang kata ki don ru ka jinglong ha baki mi na no briu ki juan ban syong biang hakita ki jak
Hakita ki briu ke baki kimi. Ngio I kumbalong hakani ka parsi. La ongru bakani ka tien ka jong blai haba ulami ulawat ya kita jaka ba unyo ban syong tat uni umin sim bam khut. La ong ba sim don kanu ka jaka ka ba unyo ban syong tat. Ba la ong hang ni ula perkat biang wong banganet pai biang syaka tu ka yeng ka bangalami mene. Balaong ni kaktin ka jong blay onda haba ulawan. Ula syem ya kata ka yeng bakalong ka batheli. Ka basuda klem pendap. Long haba ula syem ya ka jing theli ha kata ka yeng. Om tang ma umar wei ubamut banlet hang ni. Henry udalet syau sa ki wei pat ki hinyo. Ki men sim baman. Ki bakam sniu ban yu. Bat ki lalet ban syong sa hang ta. Laong ni kaktin ka jong blay baka bakadu ka jong long ka jong ni ubriu ka kham sniu shu ban ye ka baningkong ki para banget ye ka jinglong uni ubriu ujisuru upani serngim ye ka niam jiu ka baki shuri form la ne ki tap tang nalor Henry kam don kata ka jingkela kam don kata ka transformation haka doknut ba haka jingim ka jongkui. Haki jiu kishim baka jingla ban bat ya kan yam karukom. Kishim baka day kata ka lenti syaka hok. Ka jingla jongki ban bat ya kin yam ki rukom. Ka day ka lenti syaka hok. Kishim kumta. Bat day na mar kata ka daw. Kanu kabalong halor jongka kata ka jingla ka jongki. Kimla ban pediang, kimla ban pediang yaka dalai. Ki penrem bat kim nyokor yaka. Kamtam haba ujisu ukren yaka jing shisha. Ki para banget komuni ubriu hakani ka parsi. Kan niam jiuru. Laban ong kasyupen kod. Lani kasyusar, lani kasyubu renti. Kasyuyele yaki tang ki banajrong. Kamut kilak ban pen khoi ya ka yeng jong ka jing em jong ki Henry ki klem khot sngubha yauta uban sa uban syong uban pendap ya kata ka jaka ka basuda ubalong utrai bat unong pen em jongi u Jesu Kris ki para bangai bat ki parlok ki jonga ngila ban bo ka jingkeli hakani ka por Lani ngilak ban ong ka ka daw ka ba penlong baki ni ki men sim bom ku ki wan rung biang hau ni ubriu ki ki daw ki ba penlong ya kini ki men sim bom ku baki wan rung biang hau ni ubriu ladangin pai he ni kaktin ka jong blai ladangin pet ha ka tu ka dekot ka ba sau pusau ngin syem ka ba ningkong kalong bakata ka ying ka jong briu kalong kabasuda. Kalong theli. Une ubriu. Ngilak ban ong. Haba uniu mensim bom khoj ulami na u. Uklet bat uklem pendap. Ya kata kajeka kabatheli. Bat haba ong theli. Kamut kabom don ai. La ban ong hakaktin nong way. Kalong void. Kalong empty. Bat ngiu haba om don ngila ban ong ka don tang da kala sudah nis ngau tho pha lada ka yeng lani ka kamera ka dap da kitiar kitar ka jing sawa ka duna ha kata ka kamera Henry lada ki yeng kitheli haba om don kitiar kitar ka jing sawaru ka jurba ki para banget bat ki para lok ki jonga une ubriu haba une mensim bom khoj ulami no na u ula shim sting une ubriu ula shim sting udang mut haba ulami sendon umla banwan rung biang bat day na kani ka daw ka jing bom sut nyau ka jong u ka jing shim sting ka jong u bat ka jing klampen dap ka jong u ya kata ka jaka ka bathali kapenlong yau nu mensim bom khoj banwan rung biang bat kita ki nyongut sa sisen pat ha ka ying ka jong ni briu
ki para bangit haba ka jinglong thali ka sinshar ka do nut ka jongi haba ka jinglong thali ka sinshar ha ka jingmut ka jing perkhat ka jongi ka pelong yu breu ban em ka jing em ka bakulmar ban em ka jing em ka bakulmar jingmut kam don ka thong kam don ka purpose ha ka jing em ka jong bat kani ka jonglong thali ro kapen kelong ki kharkhana jong ki jing sneu ki babon jat la kalong nadu ki kena nadu ki samla bat kum juru ki rangba bat ka judon ka tu ka kentien ka ban ong idle mind is a devil workshop haba ki jing mot ki jongi kim don ye ki penlong kharkhana jong ki jing sneu ki babon jat ki para banget ni emru haki sngi bagi don ka jing thali om tang haki mensim ki jongi om tang haki jingmut ki jing perkhat ki jongi henrengi don ru ka jing thali haki kpo ki jongi haka met ka jongi haki ni ki sngi ki bamenta ni ken mau habangi yo i yakane men bahabangi dang don haka lockdown men sham snem bat kum ju ru mentau snem habang iyo lat banyarap ya kitu ki para mensim ki bakodor ki basyakta hagane ka klam leng ba ki jingkershan ki jong pi kum ki para banget jong ka balang habangi phai bangi pet chaki habangi rung haki yeng ki jong ki lane habangi yeng haki gate ki jong ki khat nu ka jing isen ai ban pet yaki habakam biang syu ka bela ka sngi habakam biang syu ka di ka thet bat kumta ki we ki lat kamai jakpo bat ngi a ban ong haba ngi mat ikani ka jing thali ki breu kim don ka jing kemen ka bashisha hak po ka men sim haba ngi mat ikani ka jing thali om don ka jing hon ha ka jingem ka jongi teng teng haka kut lat kum ki breu tek tek ngi persyang ban pendap ya kata ka jaka ka basuda daki ki jong ka ni ka perthai galak banlong ka spa, galak banlong ka bor, galak banlong ki jing sneu, ki babon jat, ki jing di buat, ki babon rukom, ki kam auria bat ki wei ki jing sneu. Bat haba kini ki kontrol ya ka jing em ka jongi. Ni syak te merau haki, bat ngimlak ban lat syuk naka. Ka problem ka ba une ubreu u yakendo kalong. Lani ka ba une ubreu u klemle kalong. Ba u klet ban invite ya u Jesu Christ haka dok nun bat haka jing im ka jong u. Ka ba syap ting ki para baget yo mangiru ngi klet ban invite ya u Christ u ban pendap ya kata ka jaka ka basuda haka jing im ka jongi. Bat lada ngi mes ya kane ka benta. Ka ba syap ting yo ki wei pat ki simno ya kata ka jaka ka basuda bat kabathali ki para bangit ka benta ka ba arpat ka ka daw ka ba penlong yakini ki mensim beman bakin wan rung biang hau neu briu larangin pet hakani ka ju hi ka dekot ngin syem hang tu om tang bakalong ka basuda ka bathali henrai la ong hang ni balasar bat bala bu bet ki jingbu Nila ban ong hakak tinong way la ong bala ong hakak tinong way ki ong swept and put in order. Kabamut une ubre udon kajing sngobiang. Kajing sngobiang. Ban yo ki para bangit ba une ubre haba une mensim ulami no na une mensim bam koi ulami no na usngau kumbala laj lot usngau kumbala laj war usngau kumba duna syuk. Lane usngau kumba kwa syuk ya ka jing pendap. Lane dan kam syuk ya ka jing pendap ha ka jing im ka jong u. Namar ba ula sngo biang nadong syadong. Hawa ula dep ban sar, hawa ula dep ban bu bet ya ka jing bu. Udon ya ka ni ka mensim sngo biang. Badai namar ka ni ka daw ka ba penlong ya unu mensim bam kuy. Ban wan sa sisien pat ha uni ubriu. Ki para bangay ka jing sngo biang kadi ka jinglong ka ba matam ha ka jingim ka jungi ki briu
Namar day hakapor kabangingis ngobiang ha. Penbandai kata kapor ya kabangi ngi dunatam. Day kapor kabangi ngi ngau khlan ba. Day kata kapor kabangi ngi tlotam. Ngi ken mau ya katu kajinget hu khana syapang uni usamla reuspa. Haba u Jisu ulakeli ya u uang melale ne ya kita ki hukum. Nadu melale ne ya kita ki hukum. Bala ong ba uni usamla ong ngalale ya ki nadu mendang kena. Bala si kita ke jing jubab ke jong uni usamla. Kala impress ba yau try jong i Yesus Kristus. Namar hau ni usamla ulas ngau bakala biang kita ki ai baro. Usngau ba om dan cu ke jing duna. Ngalala ban memorize, ngalala ban batlut ya kita ki ai baro ki bat ho ke sipo hukum. Henry ujisu habau pet pat syau ni usamla. La ban ong na sing ka do nut ka jong u. Kadang long teli, kadang long sudah. Hoj ulak ban bu bet bu renti ki ai baro. Hari habau Jisu u ong yu kini ki kentin u ong. Satang sakaway medang duna. Tu deno ya kita ki baro kat ke medon. Tu samru hakibaduk. De menyok ka jingken syauken na beneng. Bat doan but yanga. Laong habau layok sngau ya kini ki kentin. Ula don na peneng ka jing sngau si. Namar balai kadok nut ka jong u kadang don hakita ki ba u ki para benget nyui ba une usamla ulas ngaudap ulas ngaubiang haka jingem ka jong u bangalala ban bat ya kita ki sipo hukum hanrei dei hakapor ka ba u usngaubiang dei hakapor ka dei ka ba udunatam dei hakapor ba usngau ba ulalong ba klantam dei hakapor ulalong penban ubat lotam ki para banget ngiu iru ya kene ka benta hakashiti upol ka baningkong sa kinong koren kalenong ka bakhandai ka khot ka ba arpunyo upol ru uong ya kini ki kentin namar ba usyep ting uong yo kumno onda laya lap ya kiwei hakiwei ngan jalong ya ladi ubala syakentat ngelaya lap ngela keren syakiwei ngala hikai syakiwei yo lesing alas ngobiang hakata. Henry uong kabasyep ting kalong yo penban ngalong ubala kentat no. Ki para banget kajingim kajongi kum ki Kristan. Ngimdei ban ong bangalas ngobiang ngalas ngodap ngamdon kamsyo ya kajing arap. Kani ka spa kadon, kani ka jing start kadon, kani ka kerdan kadon, kani ka bor ngadon. Kabasyap ting yo haba kita ki baro ke bangi gidon. Kin feel yangi mano banya rapat yangi. Bang yo ki para bangi hakani ka benta na kani ka tien ka jong ublay. Kadau kaba pelong ba unu mensim bom khoit pan wan hau nu brio. Kadi ka jing sngobiang ka jong u. Ka jing bom don shu let's say ka jing duna ka jing em ka jong u. Dei kata kaba pelong bakin wan biang sa sisin. Ki para banget ngiyo iru hakini kisngiru. Kum ki balang habangi mat ngilaru ban mat ya kani ka jingma. Lada mangi ngihon hakata ka jing sngow biang. Ngihon hakata ka jing sngow dap baro. Yo ba utrai. Ubalong utrai jong kakam. Ukli jong ka balang, umlong unong pendap, ya kata ka jaka, ka badon hapo jongi. Ban yo susu hari ka tien ka jong belai, ya ka condition, lani ka result, ka ba mi, na uniu brio, laong hari ka tien ka jong belai. Laong ba ka jinglong, ka ba kut ka jong niu brio, ka kam ong ba uniu brio uyam,
Ka klam ong ba uniu breu upang, kam ong ba uniu breu unyamat ya jing la kam ong ba kumno ru. Henry la ong hang ni ba ula kam sniu shu ban ya ka ba ulong hamen kong. Ki para bangit lada mangi ngim sya ba ublay undon ha ka jingem ka jongi. Lada mangi ngim sya ba ublay un penyat ya ka jingem ka jongi. Ka ba syap ting yo ka ba kut ka jongi kalong ka ba kam sniu ya ka ba ningkong. Ki para bangit bat ki parlok ki jonga. Kani ka kubor ha kani kapor ka khot yang i ba man na ka klip mat jung ka jingem ka jongi. Ai bangin khot sngoba, ai ka bangin invite ya ka jingdon ka jung blay, ha ka jingem ka jungi. Namar ladangi miss ya ka presence ka jung blay. Kiway pat ki jing sniu jo kan ka pertai, kila ban shimno ya kata ka jaka ka basuda. Kani ka kubor ha kani ka por menta ka khot riangi bangin don kata ka jingkela ka bamut ka bashisha. Ka transformation om ka reformation. Namar bang yo i ba une ubreu usule tangi ki banalor. Bang yo iru ya ba kane ka niam jiru ki le tangi ki banalor. Kisim na ka bangila ban bat ya kita kanya lam mingi syakahok. Bat kim pediang ya ki jing shisha ya ki ba Jesus Christ ula kren hapreng jongki. Bat syusyuru kani ka kubor hakani ka por ka bamenta. Ka khot yangi. Bangi habangi ngi pendap habangi khot yu blay ha ka jingim ka jungi. Ha ka bangi khot yu tra Jesus Christ ha ka jingim ka jungi. Kan sensyar ka jingba ka jing in bat kan yalam ru ya ka jingim ka jungi ka basilenter. Bat kum juru ngin sayo i ya kata ba ka ba khadu lani kabakut ka khamba ban ya ka baningkong. To ublay unisnay ban kerku. Ublay unisnay ban yaram. Lengba ka ni ka jing slok ka balingkot ha ka ni ka por. Ublay nakabenta ka buram ka jungu. Amen. Ila poi siya ka benta ka bangin penway no ya ka ni ka jing syakri ka jungi. Ya ublay ha ka ni ka por. To ublay unisnay ban kerku, ban penskem ni ki benta baro ki bangileo ban pendam. Bakin long ki ba pediang hun hakmat jungu. Inya penwai no ya kani ka jing syakri ka jungi ublay ha kani ka por da ka bangin ni so lang. Ha ka jing ruai ka ba laispa hendrepu prana ka ba thamai. Laispa hendrepu kendai na ka barim. Tang ujisu ubala penhun. Ko trai Giêsu đang hami nga shem jing suk jing me sharum shaning nga wat laslem đang ha me nga la shem đang u Giêsu bala penhun ya ka men sim jonga jing in jing men background Jisu me ai hanga jing suk jing ja Hat ngalawat ya me bunsin ngakle en ban jing i jong me atrai
ya nga cam shem len de kang u Giêsu ba la pen hun ya ka men sim jong nga jing im jing men ba crown Giêsu me ai hanga ki ka per thei nga la di jing liang kim la ben du ki wei ki la nga la per shang kim ya rap ei ru kang u Giêsu ba la ben hun ya ka men sim jong nga jing im jing men ba crown Giêsu me ai hanga nga ju bang jing ngau ha per thei nga ken da ya me trai ha du jing ai ei ba jong mi ya nga ben long them mai kang u Giêsu ba la ben hun ya ka men sim jong nga jing im jing men ba crown Giêsu me ai hanga Hakabawai no to ai bagi jing ai kabadap yang kajong try badunong penim jing Yesus Kristus kajing ba kabada bom jukut kajong blay kuba lamba kajing selok kaba pentingan kaba pensyat bor kajong mensim bakui to ai bagi ni kajing kerku kibalong lai hawe kilong lam ringkat bat ngi kilong lam ringkat bat kiriu ngej hakeleng jong kapertai menta bat halakarta amen.